Ngi ai ngui uble kum ne pas shisien ngila ban shakri ban mani uble lingba kan YouTube channel jong palang presbyterian pokse mat kum ne ka pasdang nga shemni kabu ban pediang sobha ban mai khoble phi barolang ki parlok ki param ye ki jongi jong ka balang ka jongi mat ke bai ru hini ke bai ki balang ke baju ai pet ya kan ye ka channel ko jena ka sngi shikabai pat pan nga ai khoble hak gerteng ka badon bartam ka pathiang tam ka chana prim jungi u Jesus Christ kaneri ka sngi ka bakarpang nam ta jungi ka belong ka sngi mangirakhe ya ka Bible Sunday kasih bang kenmau kerpang nak bantang ke Bible ka belong ka ketien ka jong oblei mat kom juru kasngi ka bangi deban dwai kerpang nak bantang Bible Society of India ka belong ka bantang ka bakrau man pansa priang ya ketien ka jong oblei kaleng satlak ka perthei man karphat pi baro lang mat kham tam pi nang shimanta jong ko por ma phin doi karpang namanta kani ka jing pansa phriang ya ka Bible al kom jo bede ru pu jingelap ya ka gospel te shabnya chaprang to ni phasha shuble ha ka jing dwai kok pa jungi o bahav neng tukur khu ya ka por ba mangin sapandap lingba kani jing shakri makajing mani ka jongi yeme lingba kan YouTube channel ko try tukur khu ba tukuran ingi wi we ba to thau thamai pat ingi lingba jong kani kajing pandap matu yelam ini ki banta ki barangsa nak pas dang baru wai no hi mangi pan kerteng jong Jesus Christ amen Teman-teman ini peteng ke jengruai ke ba shispa saupo ke ba Bible bang iet kalong ke tien ublei kayalap yu Jisu nong penem ke perthei ka Bible bang iet ka Bible kalong ke tien ublei ke jara shispa saupo Marani ne pas kapari bini long keme kapalang ka jongi ikong Eldora Kongwer in selang wajing please tang but dwai Bible ba nga in kalong kaktin ublay Kaya lam yu Jisu nong penem ka perthei ka Bible belbangain ka Bible belkalong kaktin ublei Shemruha ka Bible ka jingit ba ublei Bayu kun uaiti yang giban pen imei ka Bible belbangain ka Bible belkalong kaktin ublei Bible ba ngain ngan kong utang yakang kan salong
kasyarang banyalambek yangan kabay belkambay belbangain kabay belkambay belkalong kaktin ublay. Ngan pulia nakasam kabay life hosap, bat nakasam kabay sispa kat kendai. Kasam kabay life hosap, ngan kerku ya utrai halakasni, kejing ya roh jong kan long hak sentur jonga brabor. Kamen sim jonga kan le risa ha utrai kibalui kin yo snow kata bat kin kemen. Tu pen krau ya utrai, bat nga bat tungin ya kentiu lang ya kekerdeng jong ngalawat ya utrai bat ula pai ktien ya nga bat ula pelat ya nga na kejing septieng jonga baro angel utrai uker sodong ya kita kiba septieng ya bat pelat ya ki atumat bat kmi ba utrai ulong ubabha sok uta ubriu ubashania hau tu septieng ya utrai piki riu khu jong namar omdan kejing kerdu ya kita kiba septieng ya ki khamat utrai ki don sha ubahong bat ki skor chung balapli ya kejing kaang jongki ka khamat utrai kalong persha ya kita ki bale asniu ya kaban otno ya kejing kenmau ya ki khandau tiga sam ka ba sispa khandai ki dokhat spa sandader kejing shai na ka an utrai ka ktien jong mie kalong ka syarak ya ki kjat jonga bat ki jing shai ha kalenti jonga ngalas mai bat ngala penskem yaka bangan sumar ya ki jing bishar hok jong me to ublein kurku na ka benta kini kitien bala pule ngin pendam ha jing doi a try ublei ubau kpa jingi ubah beneng ya ingo pat try bi bingi yo ya kani kalan ya ka ban sakri bat ban pendon buram ya kerteng ki jong me wat la try la bun ki benah ngim la ban kiu sekayem bakentang ki jong me namar ke jing khang lat jong uni uknyang jing pang ndrei try bi ngi aingo nengkong yami namar melong ublei ubakrau ubayai pli gilat kilenti kumno bingin wat ikhmat ke jong me hoi try bi mala ai ke jing start kanat bi hangi ki brio kanat bi bangi yo kum kani kalat lengba kani ke YouTube channel chakanat bi ya ka ban pen priang ya kalama gospel ke jong me kham chador hoi try bi ki don ki ba pet ki badan ha ke jing thiapang jong ki don ki badan ha ki yeng ki sem ki bamla ban kiu sakiyem bakentang ke jong me ndrei try bi tu dorangkat bat ki haba ki don kandu ke jaka kanat bi bikin ken mau yami bat lengba kani ke YouTube channel ngi khmilenti kanat bi bakan kren ha nuri hang nu sha kanat bi ya nuri ya nu kanat bi ki bamla ban kiu sakayem kentang ke jong bi try bi tu long rangkat bat ki lada ki don pedeng ke jing pang ke jing stom ke jong ki mami mi long unong pen khya kanat bi ai ba ke jing ke jong bi kanda dorangkat sabat ki mat surprise report ya ki kanat bi bikin yo sngow shay kabor jong me wala ki bat ikene ke jing pang jong ne percaya ndai ken yo sngow ke jing pen kot ke jong me ya ka men sim bat ya ka met ke jong ki tribe e tu darangkat bat ki to baro kran bi ki badan ki yang ki sem ki balat ban wat ikmat ke jong me ki badan sibun ki jing ya le ki yang ki sem ke jong ki yang ki ba pat ki ba pra kan bi tu long rangkat tu sab span shama me je kan bi ke bangi ngim la ban yu i ki ndai me tep kan bi ki yang kisam krempeng kristan baro hoi try bi lang ba kan ki YouTube itu kersiu ya ki kan bi bikin page por kan bi ban perlu di kapor ke jong ki bikin la sha kan bi ban yo ai na kaktien ke jong bi hoi try bi long rangkat sha kan bi bat ki rempeng kristan ke jong ngi ki badan kan ki jaka kan bi ki la ban don sibun kan ba ki ba ma di jing ya le bat ki jing tan chu bopun chat kan percaya ndai kersan bor mami kan bi
bi krempe Kristan ke jungi barok kanan bi beki sakin nom sautan bat kinom saulwan andai kin tei keduan ke jungi haki yeng kisam ke jungi bat ha kanu ke jaka beki don kanan bi bikin ai jaka sayu men sim ko jungi unda shong sha kanan bi pok do jungi yeki yeng kisam ke jungi barok tribe it long rang kat kham tam kanan bi ngadwai na kabanta ki khun samla kanan bi kiba ahap sha kanika Jok kaba benta kiba mat kijing yale kiba yajwir kibam dan kam kibam dan jam kiba mat kijing kijing kuslai kijing kisam kijing ki ha kijing im kijing ki pada kijing puli kijing ki try be do jo man siam kijing mi to wat yaki cha kanat bi yen men pensaya ki men long rang kat hakayat kayeng kijing ki kanat bi yen haba ki don ha kijing tray jing ta kijing puli lani kijing kisam lani akan no ke jaka kanat bi yen bigila shaban sakhi teng ke jong hoi try bi itu long nang kat ba krem peng Kristan ke jong ki ki kpa thong ke trai ke jing long ru play ke jing ya i we ban long i ke yeng ke besitli bangin la karan i ban ya lam ya lagi jong ki khun ki ti haklenti ke jong me long ukhli jong krem peng Kristan ke jong karan i kam don kanu ke jing ala dang ibu shwa ya mi akhmat ke jong try bi ingat duai kanan bahana kabenta kene kebalang ke jong na kabenta i pastor kit men basan kit khot committee balang kanan bi long rang kat cha kanan bi pen kop yaki kemen sim ke jing smoret kemen sim ka bala cha kanan bi ya ka ba kin long shitli kanan bi ban kit da ke jing chai ka kam ke jong mi ban ya lam hilang brot ke jong mi hoi pen do ke jing so he jing so sarong ke jong ki ai be ken ye trai lang kanan bi ba kum ba me wan cha kan ye ka perthai me wan ke jing long ret cha trai ji su yen pen kop yaki ro da kemen sim ke jing so ret ba kit mon so ba si cha ya ka kerteng ke jong mi bikila kanan bi ban wan lam ru jibun ke men sim shaka sem ke jong mi tribe e ngat duai shakanan bi i we de khot jang balang yang i barok kanan bi bingin la kanan bi ban long kita kisaki ki bahatam ki bangin la kanan bi ban long sha ke jing ya lap ya kerteng ke jong mi habang i don kanu ke cakah kanan bi bingin la shakanan ba ya ka ban saki kerteng ke jong mi hoi kanan bi tu kursan bor yang i ai ngi kamat ka pakoj bakhya kham tam ki no charai jong ka balang ka ban no temen kanan bi ki bala no kerta ke jong ki to kursan bor ya ki ya ke jing long men sim ke jong ki bikila shakanan bi ban nang yang scam ban ya lap gospel ke jong mi bat bakila ban kit ka kam ke jong mi da ka bor ke jing kursan bor ke jong mi tribe ingat duai ro kanan ba na ka benta kani ka por kisngi gijing im gijingi bamat ikani gijing gijingi kendo gijing im gijingi baman kasngi kam tambingi mat yu ni uknyang jing pang kanan mi hoi try bi la da long kamot gijong mi bela ta try bi tang chi clip mat chakanan mi ya ka ban stop yu ni uknyang jing pang ndai mi yet ke don nut mi ai kani kanan mi khnang ba ngin kendit ban riu chakanan mi badai tang ma mi kanan mi ubala ban long unong pen khya ubajanai hoi try bi long rangkat begitu barok ki bala yo kenyang jeng pang kanan bi ya rap yaki kanan bi to surprise serput yaki petsu thu yaki kanan bi ba kini ki jeng pang barok kanan bi kinum yo Allah satya lada ki pedang shanang kong yami kanan bi ai mami ke jeng start yangi kanan bi menginang kum nur kanan ba ban kiana ka basniu bat bangin la ban le ru yakamon ke jong mi try bi bingin la ban IT si shahami hoi try ke ba ngila puli nak tien ke jong mi ba mi medan kat kita barok ki bawat ikhmat ke jong mi ho ngi ai ngo yami kanan i ba mi si benang ri menang sumar yang i haduk kan khlemat menta ngimla si try bi man seu kliang sha na ka benta ke jing ba ke jong mi ba mi se mala ker mala da yang i na kita ki barok benang ya lam yang i kelenti ya ke jong i ki bidang bon ki jing ki bangi dai bani kendu sha try bi nang ni sha khamat ngim tip sha kanan i kani ke jing pang kalong ke jing dang sha ki singi ki pakhat do
sakanan bi ban Aisyah ka jeng kendet ban riau yangi ya rab yangi banang ni sakmat kanan bi kersan bor yangi walang imat ki jeng ki banang bon ki bangi dai ban yan dai kersan bor yangi sa tribe bangin num kalan no sakadiang sakaman dai bangin wat ka kamat ka jeng mi tribe kersan bor yangi kanan bi ngilong ki bapap ngilong ki batlan ngilong ki baduna dadong sedong dai tribe mi yet kedon jungi tau tamai ke jeng im ke jungi bingi la sama ngin ai chaka saya mi sa jisu bi ban song ha po ki don jungi ban penyai ke jeng im jungi bingin num khuslai sakan bi ki jokane perthai dei bingin ai ti be mi ke jeng penyai bastad ke jung mi tribe long ran kat bat kari ke jeng ben riu ke jungi baro iya ki Kun Kristan ke jumi badia kita ki bamlong Kristan okran ya rab ingi bada ke jing im ke jing long jungi baki wei ken yu isya ba ya ke jing bhabriu ke jumi lang ba ke jing im ke jing long jungi man kasngi bikin puli ya kanan ya ke rukom im ke jungi ha bagi don kenu ke jaka bingi la ban ya lab ikerteng ke jumi tribe ing adwai kerpang na kabanta kanika Sandir kanan bi kadai ka sngi ka bakar pang ke jong mi sakanan ha kadai ka sngi ka Bible sandi sakanan bi baka ktien ke jong mi ban pen priang ha kanika rikasi ba jantia oi tribe bi namar ka ktien jong mi ka lang sisa ka syarat ya ki kchat ke jong mi oi tribe bi kersan bor sakanan bi bakani ka Bible sandi kanan bi kan long syak ban pen kan mau yangi bangim la ban im sa tribe bi klam ka ktien ke jong mi ko bangi bam jeng bam malak klem mat kanan bi ya rab yangi ru bingin bo ika ktien ke jung mi hakmat kanan bi bingin la ban pulisha ban minat malakasi namar ki ba long sya ke jing ba kenca men sim ke jungi kersan bor yangi bingin bang kanan bi ban puli ke ktien ke jung mi bingin light na ki jing jukan perthai namar ka ktien jung mi kalong ka white lam aliang serti ya ka bangin ya le persya ka bor jung beman baro ho dra ji subi lorang kat yangi bingin klat no ki jung kana perthai ndai bingin wat hikmat ke jungi penduk ke jing arta tien yangi ru kanan mi abangi im kana perthai kaba kenriang bar kama putulap kaba kecing kelas sudah kat sebab ngim dan cing pentingan nasawai pan lai naga me sadra ji suin ai baka ktien ke jong me kan da shangkar hai apo ki do nut ke jongi bingi la chakana bi ban su thiet ke jing im ke jongi baman kasni but try bi ngat doi ro nak khmat jongi kanan ha nak banta ke jing im ke jongi badangsa dan rengkat ru ha ki balang ki wei pigi wei kani ka bor kana bi ki ba yalap gospel ke jongi bi la kanan mi ya kaban ya lap kerpeng jung mi lang ba ki YouTube la ni ki yim ni ya rap ki baro ba pendap kanan mi kalong sya de ki jing lam ka bor ke jung mi try bi ngan oi khmat jung mi isang along tang kanong pop bakarau to map to klat no ri ki pop krengkang ke jung baro ha kerteng ke jung Jisu ubadana saran nak du menta ba chadu ki arta bam cukut amen to khani ka klem mat pat ngin shakri ublei na ka jing ai ka jongi saka kam ka jong u ngin lum no ya ki jing ai ngo bakal barang lum pai je angon karpat ya imes iba dondor kharkongor insa ai ini jing roi karpang ka jong i He was not the one we thought would come. We were looking for a king, but he didn't come in glory. The author of the oceans and the sun, still he chose to be written in our story, so he could fill our flesh and blood, and we could know his love. Emmanuel, a manger for a bed, no crown upon his head. He came like us instead. Emmanuel, he meets you where you are. He
us all. Emmanuel, Emmanuel. It was no mistake that he arrived, lost without a home, helpless as a baby. So if we're feeling lost in our own lives, we are not alone. He has felt the same thing, because he lived in flesh and blood. We can know his love. Emmanuel, a manger for a bed, no crown upon his head. He came like us instead. Emmanuel, he meets you where you are. He holds your heavy heart. Our God is with us all. It's for us to come and offer him our all, to kneel before the child who shall be called Emmanuel, a manger for a bed, no crown upon his head. He came like us instead. Emmanuel, he meets you where you are. He holds your heavy heart. Our God is with us all. Tong ni dua namanya juga ingo, ko kepajungi ubahab neng, ngiwan kumner kumasem juga skongo yame kotrai, ba me juga ikut khu yingi, man kasungi, man kapuar, man laga klip mat kumne pat, hakane kapuar, ngilak ban wanra, ini kejeng ai, syakam kejong me, tu isne ba me ikut khu, ini kejeng ai kejongi. Menginlat pen dan kam at pen trekam hakam ke bosar tar jong ka balang kham tam man peniar khima ka jong ma bamne lab ke gospel shikoi par ke jaka to kur khu ni jing ai yang ngilabo hakmat kur khu hini ki bairu ki bala ai mar komjor ki bai pat baju ai kan maru hi mak baju ai duwairu ya ka kam ka jong ma batukar khu ni ki bantak berang sa jong ka por hi namang ipan kerteng jom jungi uji sukres. Amen. Tani kapor, hasya bangin yo asong ikuban ketika jauh belai, ngan kerpat, ya pesmo ship tim juga palang kacongi, makin yalam hakikat tu kan ni kijing ruai penreham mensim.
jing hala tongin tersyang yaki kam ki bakrau naka benda bulai tomi denti yaki kular ki bakrau na uhi Shibayu kriska gospel kilenเป็นบรรดาชากีจัดเป็นเรียวบานาบอกกินภายโนจึงส่งปันอายหาประเทศดำจริงกันลาได้ตั้งหูจีสูจิงอินกันโยโตเงินเปิดชายากีกำปีบากราวตากาบันดาหูเพลงโตมีเล่นดียากีกุลารีบากราวดังDamaru krisbat kapalang yang benta Kat papor kadang don wat angin boteng Tungin ino ka berteba jing skopa Kizing e baro un fry un weng Tungin persyang Tungin persyang Yaki kami bakrau daka benta Yaki kular ki bakrau bahu Sisin tungin persyang Tungin persyang Yaki kam ki bakrau naka benta Uplay topi benti Yaki kular ki bakrau bahu Ha uji sunga la aiti ba ronga la aiti lo ngan idya ungan shanya ruman kasngi hando bapo Gala aitilon baro Hambi Jisu konong ben
toko khubor kan ka klip mat na ka tien ka jong oblei kan de shphang ka bible hi ka belong ka tien ka jong oblei bat ka benta ka bangla bu nong rim ka de na ka sam ka ba shispa khat khandai ka da khat ba khandai phunyo ka ba ong gumni akat no nga it ya ka an jong me kalong ka jing perkhat jonga baro shisngi marak be de kan ka khobor ka jonga ha kan ka clip mat kan de ha ka dur jongka kanja jing hikai ka teaching ha be de mat kan ni ka ktien ka jong ublei te bible ko mangi tep ka di ka kot ba ya bangi ong ru bible ta ktien pareng kebelawan na ktien greek biblion kebamut ka kot lani ka kitab komjuru komut ka kot kli lani ka kot kelan kata ka scroll bi on ktien pareng maka dia kata kanja dokumen kata ka jingtho kabadon ke jingtho haka tiladangi pe chapang kan ka bible ka balong ka ktien ka jong ble kadai kata bagi ong kita ke jingtho handai kita bi on ktien pareng ki ancient near east writings wat kalong ba phla ha benge dei man perkhat ya ktien ka jong ble kadang ke jingtho ki ba phla ke jingtho ki ba compare negwe bagi kot hakane kasla perthai barngi pule ka bible ka jong ila man sham ka kitab genesis kabla tho shapang ka jing stang ke baro mar ke jing penlong ke jong ble mar bangi phai ba ka bakut jong ka bible ka jong ka kitab jing pen bao la tho ang to pat ya ka bakut mar ka buai no jong ka perthai ka jongi mar ka bible ka jongi ka de ka kitab ka bakan thup ya history jong ka perthai ki an ki hukum ha be de bat ka jing ya de bat ka jing shakri ya uble kini jing tho ha be de bat ka jing ja kini shithi ki ba pher ki jing ye tho lupa ya ka ka ban sawan nang ta ka don ru ka jing tho ha be de bat ka poetry nang ta kita ki kentien kuma kitab proverb ka be de bat kita ke jing kren lani kita ke jing sneng teman bat habangi pechu shu ini ka bible ka jongi tang baka tho baka kan thup kita ke ya ka bangla ban pule bat bangin panan kam hanrei ru hapo jongka hi la tho bagri tang makahi kata ka ktien ka jong uble larangi pule iwei petros iwei arphulai hado arpusan la tho hangni baka bible ka de kata ka balong ka bokhuj kata ka bom jukala berkata ka bayai ne nagi bom jukut shagi bom jukut kembala rangi puliru ka gospel ju Matius nom arpusau kat khot ka balai pusan ko ong ka beneng baga khandau kin lejno wong jisu handrei ka ktien jonga kin lejno satya kata di shisha jong ka ktien ka jong ublei bagini ke baro kin lejno handrei makapat kan sa komjo klam ka jing kala barangi pulis usu ar Timothy lai khandriu ar Petros iwei ar pho ar phoi la thong to baktin ka jong ble ka de kata ya ka ba la persat mensiam dau ble hi ha ka bagini nong tho pat ki tho ha ka ta ka jing pasio
kajong Muslim makhuj jong ubleh terang ipe chuchu chpang ni Bible kajongi yekwa mangi ngedan hak khiti kajongi menta la thoi ni Bible kajongi daki sau phongot ki sakri ki jong ubleh nado Moses hado apostol Yohanes mangilaman syam bagi yeki weiru ki nang tho ki bakan thup yeki prophet ki baper nang ta yeki suim jong ka hima Israel kum suim David baru Solomon nang ta kidang kini nong tong dok kha kisandan kan Jisu ki bala tho yakini kshiti but haki gospel ru nang ta kidang kita kiriu start kita kiriu perkhat perdan ki bajeliu jumuj perkhat ka jongki kum suim Solomon apostol Paul baru ni doktor Lukas rukum jo jong testament ke bathamai begini sekibai baruhi ke bala tho kita kisagri ke jong blei ha ka jing persat mansim ke jong musim khoj jong ublei begini Bible ke jongi kadai ke bala rim ke bala yaine bat yaisa hakini ki san phajar 100,000 snem ki bala letno hadu mentah Bahkan ke Bible ke jongi ke bamangi ngibat mentah. Kadon hendri pun rio teli ki kitab. Bahkan thup lai pukandai ya ke testament ke berim. Bat ar punyo ya ke testament ke bathamai. Balarangi pej hak istri jong ke perthai. Hak spa snem ke basan. Lapun scam yang ke Bible ke jongi. Bahkan datang kini hendri pun rio teli ki kitab hak ke Bible. Ki banlong kita ki jing hikai bagi ta ki jing tho ki jong ublei barangi pai ki por ki khaman shwa hashwa jong ka reformation jong Martin Luther kini ki pai ba ki madan kim yo ya ka khtin ka jong ublei hakti ka jong ki handing aingo pari ublei Hading tu reformation kabalaja house nam khat sanspa khat nyo lingba Martin Luther hading tu reformation la print balasam paj baru ya ka Bible barnya aingo yu blai ba mangabat mapiru hakane ka klepmat ngidani ka Bible hangi namar kijungkur khu kijong blai hi yanga bat yepi Balarangi pa ya ke Bible ke jongi. Kalau dia banyak kalenti ke bajrong bah. Hapdeng kita ki jingkhang lat. Hapdeng kita ki jipenwet ki babon. Lingan ba kita ki bor ki kanca perthai ki bor sansar ki bor sarkar. Kila persang hakini ki spa ki hajar stem. Ban pendam. Bat pendo jaj no ke Bible ke jongi. Handrai pat kalong ba phla. Kata ka bor kanca bre kam sim lala. Ban pun pulam ya terplan ke jong blei ya bau kwa ban ai shagi kumukhun benrio ya khting ba em mak budan bor ke jong u barwar hadu mentahi ngimla banlen bahkan ke Bible ke belum khtin ke jong blei kadang dai tang makahi kata ka world's best selling book ban pajudan ni ke ki kot ya ka ba enla bandi kumalade ya ke Bible bat ban sam pat ba berkalong ru ke bapla haunus nam lingba kani ka khlam jong ni khnyang jingpang COVID-19 hak pasdang jong kitu ki lockdown ki bun kiri hak parthai ki ong balala bande shibon ba ki Bible ber ki babon ki dukan ki bade Bible ki lalut no namar kaladan kata kediman kaladan kata kajing terang kajing kwa jong kibriu ban thiet ke Bible mar ki kwa bandan kata ka ban pentengan yeki hapreng kata kajing hanus nam uba mentah yo banglade banjal ling ba bari obar ngrang de banjal ling ba ruhi setang katukat ni nang ni baca khamat ruhi kumju tevede bakani ka Bible
uble kwa ingi bangin pulih bat bangin iet yaka bat ngelak ban keli balai bangi dei ban pulih yaka Bible balai bangi dei ban pulih yaka Bible balangi phai shani Bible ka jong hi maka hi kaya thu kayang sakhi dalade yalade balai bangi dei ban pulih ya ka Bible kabaningkong ban pulih ya ka Bible kadai ka hukum ladangi pulih Joshua iway pra kongkum ni wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jatno naksindur jongme handrei menyai perkhat ya ka senia sungi khnang ba menyo sumar banle kat bakum ya baro bala tho aka naba kumta mendroi hala kalenti bat kumta men manbha tikani ka hukum ka jong ble mangin pulih mangin tip ya ka an ko hukum ka jong ble bat mangin perkhat ngin puson hala kasngi khana mangin roi ngila ban le bha hajim ko jongi maman kasngi kabanta kabaar ka Bible kadita makahi kabayalam sha kajing shisha kajing start kajing im bam jukut par kata kajing nang sanru sha kajing yet tila rangi pet han Bible ka jongi ka kadau lenti yangi makadita makahi kata kajing shisha kasang besis pakar khandai kadkhat besis pasan ko ongumni ka ketien jong me kalong ka syarak yaki kejat jonga maka jingshai hakalenti jonga tingi maka perthai ka badum ka perthai ka bai tiang ka bai shirkhai hari keting jong ble kalong kata ka syarak bat ka jingshai hakapangila banyaj ban penenkam ya ka hakani kasla perthai telangi pulih kasam sis pakar khandai kadkhat ka pakhat wei ka ong ngalari khop ya ketien jong me halaka donot knang bangan le pop ya me barkani ka kadkhat ka pensisa sangi paladang ri khop ya ketien ka jong ble ka jim ka jongi nginum le pop mangaban mapi ngi le pop man ka sngi namar ba ketien ka jong ble kamdan ka jim ka jongi telara keting jobla kadon heju im ka jongi ngangit scam banginum le pop show lano ru telangi pule ya gospel ju honest long balai kadkap khan riu koto khat kabangi tip ha kablong universal kapan kan mau sagi ladangi pule badiai pule kablong khobor ko bhatam na kabanta ukun meriu hakaring slapar thai kaba ongumni na bau ble le kata ya ka perthai kat bau ai tino jong khon ju u ba marwe u bolong u Jesus Christ bau e ru banget ha u onum judge on ring yo ka gm bam jukut kani ka yo anes lai khan riu ka kado lenti ngi shakata ka gm bam jukut lingba u Jesus Christ hi bau tau e ru banget ha Jesus onum yap onum jat onum sha panchitam shu hakat lawar ding jong ka jok ndre on yo jing bam jukut hangte habneng ka yones la khan re ko de ka banta padeng jong ka Bible makari tang maka hi ka dukhat ka balaban ai ya kata ka jingkermen na ka banta ka lawe jong ka jim ka jongi ka balong tang ha u Jesus Christ hi to ka banta ka balai ka Bible ka penkre nakabanta kikam jong kajingle babaha balarang pule artimati lai kadkhat khan riu bat khanyo ka ong bakting ka jong ble ka ai ya ka jing hikai ka jing sneng ka jing penbet ka jing penmlien hakahak khnang bau tau breu jong ble un yo
ban le ya ki jing le babha telarang isong thu mangilong ki khun ki jong oble tongin pule ya ka bible kan ban khre ngam ta ki kam jong ka jing le babha to ka banta ka basaw ka bible ka ai ngi ya ki jing hi kai bashisha ki jing hi kai jinget ba ki jing hi kai tenrai kita mengiong ki jing hi kai ki bashisha ki correct doctrine telan ngi pule Ephesus kalanong basaw ada khat aba khat saw ka ong gumni bakumta nginom long shu ki khanna yak bala pensyar kenting bala rong no takal air ka jing hi kai baro tak boit shalai kibriu haka jingle sianti kat bakum ka boit sneo ka jing hi kai bakla tikani ka khat Ephesus saw khat saw ka maham shengi habe de beta ka jing hi kai baro kita jing hi kai ki babakla jing hi kai ki balong haki jing hi kai buitto ki jing hi kai sianti kita jing hi kai buit sneu ki balong jing hi kai ki babakla man ngim la man len menta makin shibun ki jing hi kai ki babakla ki jing hi kai ki bakado bade lam lenti bakla ya ki khon kristan tela dangim pule ya ka bible la dangim penchitam la de ya le de hi nginam la bantip ya ki jing hi kai ki bashisha ki jing hi kai shongtan rai jong ka bible ba ka bible kala maham lo pa yangi u jisu la maham lo pa yangi maksudnya ki kris lam der ki masami hagisngi ki bakhaddo kita ki belong ki suri kupsne langbrat kita ki banwan kum angel jong ka jingshai handre pat ki ban syukur ki ban thok bat ki ban yelam baklai ki bre khana makin jangai nakalenti ka jong ublei pang ni pais ko pat ka banta ka beide pat ka ktin ka jong blei ba ka jing pule ka jongi ka ba man ka sngi tikan sibon ke bakali lano ngadai ban pule bat kan ni kalau ngejubab ka basai ngilaban pule lano ru ngilaban pule men step men sngi ne men met bat kan jing pule bible nganget kham kalong kum ka jing duai hi ngilaban le hakano kano kapor tena manta jongi hak jing bon kam ka jongi le se kan kham ha ladang ngilaban pule dang step perngap magadang fresh ka jabiang hakata kapor yol se nam ta jongi bagi kham bon kam lan puliru menmet ka kham kanja khana mangila ban penle jingmot bha mat ngin yot ka jing hi kai ki badai kat kum ki jing tho hi ha ka bible te habangi pule ya ka bible ngire ban penthli ban pen soda ilade munje man perkhat lopa ya ka ka ba don hak jingmot ka jongi ngi ban chupule bat sangap tho ya ka baka bible hi kade ban kren shangi mat habangi pule ya ka bible ngide ban pule hakaman siam joka jing duai khana bom siam ko jong blei un yo ban dan rengkat bat ngi uban ya shonglang bat ngi uban kadau uban kren uban pasiau khana ngi yo ba ka jing shisha kita ka jing shisha ka jing hikai nak ting ka jong blei ya ka bangin la pat man penan kam haka jing im ka jongi te dei bat kane ka jing pen khre bat ka jing pule ya ka bible ngine pai slightly pat kimat haka dei bat ka jing pule ya ka bible ta ka benta ka beningkong ka observation ka jing pet ne jing yoi te haba ngi pule ya ka bible ngaban pet ya ka tu ka kentien haka tu ka takhat ngaban pedru ya katu kadakhat ngaban pej ya katu ka paragraph ngaban pej ya katu ka kitab katu ka lenong hi baro kawe ban ngaban pej det ki khmat ban bu
jingkeli ya ka ngi hang tu mano badon hang tu mano bakren hang tu ka ka khubor hang tu kumno kaja hang tu bar balai laja lane balai la tho kum tu hakatu ka bantai ka ba mangi ngi pule telarang ye ibu ini kejengkeli yolo se kan yarap ngi mangin yot ke jubab ke banlong pat kita kejeng syah ka baidai bagi kejeng tho jong kani ka bible bar bangi puli su ini ke khot yolo se ngaban pe na gitu kejeng tho ka tho ayu shapang uble ka tho ayu shapang kibreo ka tho ayu shapang kata kajaka kapor bat katu kejengja bar bangi pe kumta dati khamat ke belong kum kadak jengkeli ya bangin keli hi delade nin sa shemi ke jawab ruhi nagani ka ktien ka jong ublei te bangi poliru ka bible ngi devan pe ya ke ka baja ka bede mat katu ka dokhat katu ka sentence mat kumta ter bangin pe ru shikiwai pat ki banta habede bagani bible ka joy kam tho tang kita ki jingja relangi pet pat ki sam ki proverb kelong kum kita ki kenja poetry pat babangi pet shaki ngin shem ruhi ya ta jhikai ki ba fer barabangi pule bible ro ngi deban pet ya ki banta ki ba shakhmat ki banta ki ba shedin ngi deban ti jeliru kai kata ka plan kai kata ya bau nu nong tho ula tho ya kani ka kitab balai bola tho komenchai nuksa u apostol paul u tho dak di jing thumu ka jong u ya tu shithi shaki balang barang itip ya ka bau paul ku aban tho yole se kani rap ringi habangi pule ya ka bible telangi pule ru ya ka bible ka jongi ngila ban ai kata ka jing yanujar kabai kita khat sha kabai pat ngilaban pai kita ka jing ya pher kita ki rukom tho kata ka style kata ka jing sham ka jongi ki kini kita khat hakaba ngilaban yu ya kata ka jing punya so lane ka jing punya dai kabai da khat sha kabai pat ngilaban pai ya kani ka grammar kumno bala tho ya ka bible ka jongi ka banyaram mangin so tho ya ka jingmut jong une unong tho jong ka bible parang pe ni bible ka jongi ka banta ka ba kham phalla ha ka ba ka bai ki dokhat ka dan ka jinge dei bat ka bai pat balang ile shitam ban pule ya ka bible ngi sa shem shibon ki dokhat ki ban ka jinge dei ka bai na ka bai pat tiga mas nuksa laringi pule ka sam ka baar phulai mat kumjo laringi pule gospel jing honest kalanong ka ba shipho ngin sa sham hangni yigni jinge dei ka wai hadin ka wai pat laringi pule ka sam ka baar phulai ka ka sam jong sim david habau lakran shaphang ublei jong ubalong uno aplang brot ubabha relangi pule pat yones kalnong bashipho ngin shem hang tu pat bu jisu quran bad ude ma uhi utaw nang lang brad ubabha telangi pule ni artli ngin sa shem makaron ka jingya dei ba une uble jungi lengba u jisu kresi ude unang lang brad babha bala bani lamingi hakelenti bagi jim ko jungi kiba halaka sungi te habangi pule bible yo lese ladangim la ban smoto tang na ka bible khasi ilam panan kamru ya ka bible phareng ban pule lang ban ni pet lang ya ka ka ban kham yarap ngi mangin shai shu ban ngai ngo yo ble ba kani ka bible khasi ka jangi ka dan artli menta ka wai ki to ka ba khamrem makani ka ba thamai menta ka de to common language version tinglaban pule lang kini artli bingyo ka jingshai katkum kita ka jingkwa ka jongi hak jingwar ka jongi ya kita
ki ba koridor nak ketien ka jong uble tong le pej mantan ka to bentak beningkong man observe ban pej bat ban jengo ka bentak ba ar pa ka deka interpretation ka bangi pule ke bible ka belong ka jing batai ya ka dokhat lane ka to sentence ni ka paragraph ka bangi ngiladap ban pej te vai de kan interpretation ka jing batai jong dokhat ngila banong kalong ka kenja commentary yak ba mangi hi hadim ngala ban pej hadim ngala ban yu i tik ek ki belong ka jing tho ngin persang pat ban batai lane ban comment ban ganget ba ublei hi le ma sem khot jong u yarap ingi ngila ban batai to ka khot ayu ba ka ong to ka banta ka balai ka application ka jing pendon kam ha ka jing im ka jongi ten dang ladap ban pej andang ladap ban interpret bat batai ya ka to ka khat ya ka mangi ngila pulin na ktien ka jong ble ka bantak ba khaddo ka de ka tak application ka jing pendon kam ha ka jing im ka jongi te vai deng jing ha be de ka jing pendon kam ka jing im ka jongi ka bamut bangi de ban pandai ini ka khobor ha ka jing im ka jongi banam ta jongi ude tang musim kho jong ble hi bala ban pandai ya ka ni ka khobor ha ka jing im ka jongi mangin sungu thu ya ka ba bar ka basniu ya ban pandai ya ni ka ba ka jing im ka jongi hela da ble ko do pa dingi ya ka basniu jing im ka jongi lima kting ka jongu ni haban kelak bamut menghaban ia no ka tak ek ki basniu shadin bat ka ni ka wai pat ka banta ya ka bangi pandai ka jing im ka jongi ka dei mangin kam kenti ya ka ktien ka jong ble ya kini ki jing hikai ki jing kular bat ki jing shisha bat ladang ki puling bible ka jong hi nado ko bastang mar ko bakut jang bible ke ditang ki jing shisha soda ya ba mangi ha bangi pule ni de pan ngai bat kam kenti re ka baki dei ki jing shisha bat ek ai ka ba mangi ni ngai ko mala tho hi ka bible kinsa orlong ko mach anuksa kini artli kita khot hakapor ba mangi ngi songo thaj ngi songo lwaj ngi songo si ngi so mat jeng e jem ga jongi la dangi pole yo anes ko no khat saw khat khat nyo bole kolar ban ai hangi ya ta jeng suk ko jong u bala dangi pole shisha la dangi nget shisha la dangi pan shisha no ble ta jeng suk ko jong u un ai hangi ya ta jeng suk ka ba phala ka ba mayan ya ba ne parthai kanam la ban ai Aringi puli pan Matius nom khadwe gi khad ar phupra lada mangi ngi sngo thaj ngi sokhya ha ka be de ka jingkit ha ka jim ka jongi u jisu ong to wan hanga phi barak ba thaj ba khya ka jingkit tan pan sting ka jingkit ka jong phi te la ngi le shisha kom ta la ngi le chu jisu la ngi dwai shu la ngi kam kan ti ya ka ek bam u ul ong ngai skem da shisha on sa pen sting ikita ke jingkit ki bakhya ke jonga bat ke jongphi te ka bakut jong kane ke jingkai ke balengkot ha ka be dei bat ka ktien ka jong ble nam ta jonga bat ta jongphi ta jongi bar olang ka ngai mingin ai ngi de ban ai ngo yo ble nam ta jongi kum ka balang presbyterian kumangi wan ha kata ka jingher pateng kata ka tradition jong ka balang presbyterian hi brokaway ka parthai hakaba kani ka bible hi ka balang khtin ka jong ble ka de ka banta padeng nyo ka jing sakri ble ka jongi palarangi pe ka jing sakri ble ka jongi kum ki balang presbyterian ka bible hi ka de ka banta padeng hakabang yo ban kren ik sermon man pan sngoi ka khubor ka jong ble bat ben yelap sa ka parthai ya ka gospel ka jing pen ka jong u Jesus Christ ban ngai ngo yo ble pakati ka bible hi ka bayalam ha ka jing sakri ble ka jongi bagade maka hi ka bayai basa kum kita ka jing mam ki bakan jam sem namanda jongi baro lang
tengah khot yangi barolang komunikasi kaba kerpang kaba de ka Bible Sunday mangin iet bal mangin nang nyokor ya ka ktien ka jong ble tang shimet ru handrei rengkat maki yang kisam ka jongi namanta jongi kumujaj bandrio khasi ni je kren bha habe de bat ka saudong ka longwiar depe namar nari ki pon ki bamen shwa shi yang shisam ki juye shong saudong ka longwiar depe banyak kren banyak tok khana iwei pat khamtam kom ki me khpa begireu teman ki juya ban hikai ye ki khun ki jongki ye ki jeng hikai ki ba koror kanu tam nam ta jonga ba jongpi kom ki rempe yang Kristan hato ila jupen chitam nem ban hikai ye ki khun ki kti ki ksio ya ktien ka jong ble ka ban yalam bag man akrmen ye ki yang kisam ka jongi kumena ka barthei ka ba ngi iman ta ki jing ki babon haki emlang ka salang ka snong ka tha pakum ta ter renga ngai scam balar ki kime ki pa hi ki trishitam ban yalam ba men hikai ki khon ka jong ki ya ktien ka jong ble kini ki jing sneu jong ka barthei kinam la ban rung haki yang kisam bagi khon ka jong pi namalada khting ka jong ble kala yo jaka kala yo ban san haka jing em ka jongi dalele ring nam kanran na kita ki ek kiba kani ka perthei kala ban kular tang shipor tengah khot ingi manginele shitam ngin pule ka Bible man ka sngi bat shieng shisam nginam penangkam ke Bible tah ke por ke bamangi ngisngau dan kam hakipor ka bangi kemen ru tongin pule ke Bible ngin pule ka sam ban aingu yoble hakapor ka bangi sngo siru to ngin pai shoble ta ka bangi pule ke Bible hi bat mangin ailat bau ble Quran ingi un pentingan ingi hapadeng kita ka jingsong si jong ka jing em larang imar kita ka jing jong ka jing em ru tongin penangkam yani ka Bible kum kata ka atiar kata ka dul bingila ban yele thma bakti ka jing ki ba halakas ngi kum ka Bible ka dei tang makahi kata ka lam arliang serti baladang sungu thu mangidang mat yat ka jingdum haju em ka jongi ka Bible hi kala pan ai ngi ya ka jing sai jong ka jing em mat kum ne klep man nyai ngo yo blai ngirang yo ka jing lai lot ban sakri ban mane yo blai tengin penan kam hok ya ta ka benta mangin pule ya ka Bible testa man ka sngi kombong kan ka sam ka basis pakhat khandai ka khat pakhandai punyo akanong ai ya ka an jong me kalong ka jing perkhat jonga bro shisngi tobling rap yang nga bri phi badingi baro lang mangin ai ya ka Bible ka an ka jong u bab ngini perkhat ya ka senyas ngi bab ngini sakri ruhi ya ble hakipor baro namata boram ka jong ble amen tongila poi sakabawai no artat jone kapor to plan kur khuni pendap baro ini kijing ruai kijing duai kan khobor koblong mukanja jing hikai hakabede perketian ka jong ble tubli rap ingi baro lang le man ka khobor main iet Henry in sumar in pule parang petrekam na kiting ka jong ble hagi im jongi kiba halakas ngi banang ai khoble ru kan khlep man ya i nong plezang duai i nong ai special number mari phik parok samla ban ka banta ka pakrau man ring ban shna ban upload ru ya kane ka video link ba kan YouTube channel ka jongi tublen kor khuri phi baro lang bar baling ba kisap bar kitalang ka jong phi ram panan kam namanta ka boram hi ka jong uplay ni ra ka jora ba khaddo jone ko por ka jeng rai ka ba
shispa lai punrio shispa lai punrio ka baang ka ktian jong me ka ba kodor kom ka ksiar balapan prang ka ktian jong me ka itnat ka ktian jong me ka babang ka badap dareungap dono jonga ka pendap juraba shispa lai punrio Tin jong mi ka ba kordor kum kaksi yar bla pen prang ka tin jong mi ka itenan ka tin jong mi ka ba bang ka ba dam Dariu ngam don du jong ngaka pendam kan yalam ka tin ka jong bi ling bang ka ri kla bam non ka dilong no ba ting shak baki Israel kenang bon kabakor dabda jor ban yalam ru badon bor habaken ma jitu kisngi bangashem Snow hababun Kajing sawa Kaktin jong bi Donuk jong Ngakapin hun Suk maki Bayo i Kumat jong bi Boneng snow ka tin ka jong bi bakren pa siang balashon yo nan yad win lem jing perkat syakati yang syakamon nang butin dakaktin nang yagbek klem keladin tanya pashuble hekajing duai ko kupajing bhav neng ayo emene khubor ka ba melakran hakani ka klimat irap roingi yekai ka bamangi ngelaban bet ko try inu sumba ba im bashisha ubakodor yang ketinggal jama unha bekendak babaha bagpasaiso manginyo i ya kata jingat kablong lai po san po prapo bat shispasha kurku yengi at pensyairu yengi ya khatin ka jangme halakusngi bakan yalam kan ai kerjing kermen shisha yengi hapreng kijing e ba mangi ngi mat haji em kujungi shimat mat kum juru kini kijing e ga bangi mat hakan ka perthai lingba kini jingja ke ba mentah batukur kui ngi baro lam to ai ngi ngin ma jing kermen ka ba shisha ka jangme bangin ye shanya rohi tangi me bangin ye ag jing kular ka jangme hi na menta jungi kum ki khun ka jangme tukur khu ini ke bantah mangila pandap baro jang ka por hi na mangi pan kerteng jin pem jing Jesus Christ amen batu air jing ayu da ban per hai ka jong Jesus Christ lam jing ba jong black ba phalak ba mayan rengkap jesla jepet ngan jepun hun je mese makut jong blay kini lai hu blay bani juku jong kini bol ngi wi wi lam ka balang jo lam ke bangai klang slak perthai dalam tasta bom jukur ruhi amen